baka deka Thomas Jones di ya kaba baro ki school ni ki government office jong sarkar ki rakhe ya ka kum kasngi jong jingkin mau ya ka jingwan jong u sahab Thomas Jones hapo karilom khasi jantia ka jongi ngidap de jing singa komen ka bakraw kum ka jaj benru khasi hi baro kawai namar ba hakani ke sngi mo ngilaban ong ba kata ka jingshai jong ka jingnang ka jing start kalawan here hapo karilom khasi jantia ka bi ke jongi lengba uni uriu perkhat leni ukraw perkhat ubanakari nongwei ngilaban ong nagari parang ubalawan rangkat berkolok ke jong uda kibenai napo gari wales ban poi sikirulom khasi ke jongi lengba giling lengba keduriau lengba kijing kibabun ulamat hanrei suki lengba ka jingirap ke jong blei ulawan poi negeri Bangladesh lengba ka selhat haduk kerilom khasi jantia hapo sora haka arpo artrik ke badai minta kesngi ubnai jelu jong kesnam khat kendai spa sapoi uni Thomas Jones ulong ubriu ubabha ubriu ubatrai shitam tang ba uwan skrilom khasi ke jongi ban yalap ya ke gospel henry uwan ru da kata ka jingmot ka ba kerpang ke badan hu ban yarap yangi kibriu ke badan hakani kari ke bi ke jongi ban tip yala ka jong ke tenrai banang ban tho yala ki jong kidak tho kibangi pendon kam hadu kini kisngi kibamenta usahab Thomas Jones rangkat bat kalok ke jongu ke haba kilawan poi hakitain sora usyam ba kalong kaba ban ya jan nani ban ya jo bat kibriu hakitu gijaka namar kalong kaba namar lada sngau thu lani nang ban keren ya gektin ke bagi keren hakitu gijaka hoi haswa jong jingwan jong usahab Thomas Jones ngelaman ong bagi don kiberu ki sahab ki bala sang school hapo rilom khasi jentia henry ki pendon kampat daki alphabet nani de kiktin bengali ya kebala kikun khasi haka to kapor kebidan kitu kijaka ki syam jing ya kebanang banto bat bantar uni usahab ubeli ya kejing jengai na kebentar kejing nang kejing start hapo rilom khasi kejongi ulas dang ban prat nanti dalade yalade bat kini kejing trai sitam gejung kalong ba tang hapo prabanai baudon hapo sora ulanang tiak ban keren iya kektin kasi haba ulanang ban keren hakektin kasi kakala penuan hakejingmut kejing berkat kejung kalong ba hikai pat yaki bakin tho nak kata ulas sedang ban produk ban hikai yaki hakektin tho hagidak roman bat haba kato kanipor usyam pat ba kaniro ka kampen yaki ban sngoto lene banang banto ya keting jongki hanrei de kejingrap ke jong blei suki tang hap leng sisnam nila manong ba ulanang pat ban shim idara ki jong ki dakto ya ki ban penuan ya ki kum ki dakto khasi lene kita ki bangi tip hado menta ki alphabet khasi ha kaba Thomas Jones ulah sedang ban hikai hagi school mission kebadan hapo maus mai bad hapo sora hak tu kopor ya kini ki kentin alphabet kasi hapleng jong ki kun kasi lagi kun jong ketu kathan ki bawan puli hakini ki school mission badru ngi ya ke ding qstat ke jong Thomas Jones ban hikai ya kentin kasi ha ke bamo uhi ulas sedang ban penkelak kentin kasi ya ke jing dua utrai kebadon hak Bible jong ki Kristen badru ya ke gospel ke jong Matius hak bau kini ki art lagi kot ke bau lupun kelakas sineng konge bat hadin katukan ipor ulah sedang lu ban le sia ke translation dan ia ke jingpun kelaktin nagawai pat kektin sya kektin kasi hak bau pun kelan kong ya ke kot tiker unong yalam bat kiwai pat ki kot ki bang ngila ban buat benia mo ki babun ki kot ke bau pun kela hak kektin kasi te ya uni usahab ubalawan ra ya kini ki alphabet kasi hapleng jong ngajak benriu nyau trap ke jongi ni kot iu menta kum uta uriu kraw uriu perkhat lani ukpa jong ki alphabet kasi haba baro karilom kasi jantia menta kasngi kaken mau yau ne usahab ubawan ra ya gani kecing syai ke bakraw hapdeng jong kecing lengo hapdeng jong kecing dom haka to kopor ke bawan ra ya kecing syai hadu gini kisngi menta haga mengikum ki kon kasi ngiyo ban penon kam ye gini ke alphabet haga thok katar haga puli ke buti ke jungi haga keren ke khana ke jungi haga ba ka dei ke ktin pedang ktin kasi
hak babarok kinong song sinong jong rilom kasi jantia ngiyo pendan kam ya ka da kani ka jo kaktin langi dei boy langi dei war ladangi dei punar ladangi dei lengam lani hakanu kanu katsnat ktin ka bangi kran halak jong gi tan be jaka ki jongi han rai kaktin kasi ka dei kaktin pleng hak bangi pendan kam habarok ki jakayo habarok ki jakapule ne wat ha ka jing trai ki jing ta ki jongi ha ki office ki baper basisha sispa nga kubur kata kum u dokot jong ka kasi auto society ka society ka badai ka kinong thok kot kasi hapo ka jela ka jongi ngas ngokhia bat ngasim khia ru daladi yeldi yakni ka benta namar bangi syamenta kat bangi ong bangi ki ku kasi ngidang roistat haga puli ka puti haga keren ka khana hanrei ka ba imapat ka long menta kum ka jaj benriu ka jongi ka long ba anda ngila nang anda ngila start anda ngila syampang ngiklet pat ya ka ka badon hangi hanrei ngi pet pat ki ki badon syabar nangi kata kalong ka ba ma bha hadu kata-kata yang kum khantam yi kon samla gi ba menta ya ki ba ki ya be ya kata ketin parang ma ki ya be ya kata ke jing start ka ba ki menta ki kun samla gi jongi ha ki yang ki samla ne ki nu ki benta ki ba ki don kim kwa shu ban kren ya ketin kasin rei ki kren da gi ketin nong wei wat hap po ying po sam le ni ha ki snong ki tao ke ni ho ngila ban ong ha ko wei ke liang ni sngo kumen kum ki kimi ki pa bagi kon jongi kinang ban kren parang hanrei ka e bang akwa pat ban ong ni ka por ba ho ngi de ban nang ban i tin parang hanrei ngim dei ban pat ban klet ya la ka jong namar ka ba ima ka long menta ka long ba ki babun ki kon samla ki jongi lan ni haki school kembang pi om ta ba ni klet mo ya ki alphabet ki jongi ya ki ba usahep na po parang uwan ra yengi bangin nang ban tho bat ban keren hanrei ngi pendon kampat dagi tin dagi alphabet parang hagi jaka jongki kani kalong kajing kala khongpong jong ki katokat ni ki khon samla nani ki katokat ni ki bru ye gini gidak thok ngan ai pi kanuksa haswa mangan poi ka mat deng ma kanuksa ka bangi imenta ba hakathok katala ni hage kom keren ker kom khana ga jongi bangi kum ki babon ki kon kasimenta ki penon kam doktin C doktin F kini kim don haka alphabet kasi gejongi kini ki don haka alphabet English alphabet hanrei menta ni iba usi ulatu ya kajaka kajong uki bat uf ulatu ya kajaka kajong upi ngin ong su p ngi ong fi ngin ong su pan nang ong fan kalong kini kilong ki ba la sedang pentron ya ki alphabet kasi bat ya kathok kataru leksi lada ngim pikir bah ya kum gini ki jing penkela ki jongi bat mat bedeng ke bapi ong menta kalong ba kajing pendon kam mo kajing sedang ban do jaino kini ki artli ki alphabet ki badon kam bah haka alphabet kasi kum uyi bat uyi bat un kini ki artli ki alphabet kasi hawat nga kubur bahaya kini namar bangay iro bawat kinong hikai kasi ya ki school menta haki school ki ba pher wat hanong kendong le ni hasoru ngi iba kila sim sting ha ya gini ki alphabet kasi ya gini ki artli ki klat bahai ru ki ba pendon kam ki hagi jing sisa kini ki don laka jong ka ktien bat ki don ru laka jong ka jingmot namar uyi bat ui habak tho ki don ka jing ya pher kum kanuksangan ong ipi kayeng langi tho i eng yeng kam dei ka yeng ka dei ing batang baka ing lada pangi bulan kampat yi eng kemut kaying kalong hakani gur kwa menrai menta lada thok na i eng ro gino hikai ki karak ba ki ai mak ba kalong kani kalong kawai na kita ki sedang jong jing du no ya tin jong ya yo alphabet yi bat ngi iro kumu en menta ka jaka jong en ngi supendan kambe da en haga jaka ga jong u habaro gijing tho kijing tar gijong i ukasi namar kata hala dangi dan kam yu en udon laka jong ka keno bat enro udon laka jong ka keno haga bakut kabamut ba ka don be kijing e pher jong kini ki artli ki alphabet kasi tega e ka bang akwa ban ong menta
kalong bang akwa ban ong kum ka jing kerpat mo ya baro kinong hikai hapok ki school la hakanong gendong le ne hanong sor baro ki kena puli ki dei ban shim khya ha ka pendon kam ha ya gini ki atli ki alphabet uyi bat un haka jaka baki dei hok bandon ber haka jaka baki dei hok ban shong knang bang karukom kren karukom tho gajungiru kan long bet sbiak hakata karukom ke badai kat kum gajing pendon kam gajungi ya gini ki alphabet kasi botru ngakwa ru ban ong ba ngim dei ban pen kela kongpong ya ka ke ba usah parang wan ra hap deng jungi kasi lani mangi kasi bat ngin pen kela parang ya gini ki alphabet ki jongi lada hakanu kanu gajing tho gajing tar lani karukom kren karukom khana kajongi to hakajing I simat kajonga kamlong ka ba mensau ka ba kiweiru kisnat ktin kibadon hapo jong ka jela kajongi bakin don la ka jong ka alphabet lada kidon kamlong ka ba mensawe henry ka ka bangi dei ban perkat bahaman ya mentahi ka long ba ngin perkat shwa ya ktin kasi namar gbabun bahang hawa nga kubure gani kiba kisngaw tho bakla ba katin kasi ka daytang na kabanta jong ki kriam nila ban ong na ni daytang na kabanta jong ki nong sora la ni jong ki nong sor henry ka ka mga kwaban ong ipi ni katkum ka jing syam ka jonga katkum ka jing sngaw tho ka jonga ba katin kasi ka day katin pedang jong ka jela ka jongi bat kamtam jong ka rilom kasi jantia ka jongi ka ba pensngau yaki kamtam yengi ginong jantia mo ma yeldi rong ade unong jantia ban perkat bangi ginong jantia ngi dei bandon la ka jong katin hoi ngi dei bandon ya ka henry ya mentahi ngi dei pat ban mansno tho ba wat la ngi don ha ka jing tho kasi jantia ro henry ngi dang kren ya katin kasi ngi dang pendon kam ya katin kasi ka balong ka shatri ka ba cover up lani ka ba kuntop lang ya baro shwa menta ki jaktin ki snat kren ki snat ktin halak gijong ki jaka ki snong le ni ki kentoy jong karilom khasi jantia ke jungi tongin ya bu shwa ya gini kamat harum khandiat ya gini ki snat ktin hanrei menta ngin ya pet shwa bat ngin ya snok ktilang shwa ha ka ya gini ktin khasi ke ya ka ban pinyo ya ka ta ka hok khnang bakan long ka jing sok ka jing sain khnang ban kan long ka jing job ya ka jing thang ka jing angnut jongi kum ka khasi outer society ban penrung ya ka ni ka tin khasi ha ka khnit ka pra hapo jong constitution jong ka ri India khnang bakan long ka jing kerku ya ka ri bat ka jing benru ka jongi bat ya ka pateng jong ki khon ki kti ki jongi kan long ka jing sngo kemen ka bakhrawe ya ka sarkar Meghalaya ya ka penrung ya ka menta kum ka official language lani kum kata ka ktin ka balayo banrung hakisnat traikam lani ginu benta ki ba ka sarkar ka pendon kam ya ka kaniro kolong ka way na kitin jam ka bangi kum ka kasi author ngila job ya ka ba menta kum ginong song snong jong rilom khasi jantia ngin yo pendon kam ha ka tho ka tar ya ktin ka si jungi ha ki department lani ki snat traikam jong sarkar ka ba pher ha ka bangim don kam shu ban tho da ktin nong way tongin siya mi gini kasenjam daga mangini kersan swa ya ktin kasi kum ka ktin plang hapo ka jela ka jongi bat daga jingi kersan lang ka jongi na baro saudong jong rilom kasi jantia klem atatin ba kani ktin kasi ki jongi kan rung hapo jong kani ka knit ka bapra ha ka ba kumbanga ong mentangan banbiang bakan long ka jingker kukait hagaba ki kon samla jung ya din abut kin yo ban appear ye ki competitive exam jung ki lani kita ki exam ki jing kon ki jung ki hagi lain ki ba pher nado ka IAS hado ka IPS hado ka MCS bat kum ta tar hagaktin kasi kan long ga jing kerku henry hadin bangila yo ye gani ga jing itu ye ktin kasi hadin bangila yo ban kam ban ye kon ki exam ki ba pher hagaktin kasi ngin sa sedang pat ken ban ye itu no ye kita ki snat ktin ye kita ki ktin mo ki alphabet ki mangi pedon kam halaka jong ka snong halaka jong ka than halaka jong ka kentoy ke jongi henry ya mentahi nga khot bat nga ya wer kin lagi di gisang balang
lai dai gi shimat ki badon ye ke jing sngau hala ka jong jing sngau bato ngin ya sange shwa ban yele ye kini ki jing kwa ki jungi tan rei ngin pin kiu shwa ye tin kasi hadin ngin sia pet pat ye ni kalau kata kalong ka kat kum ga jing sngau tho ga jong